Don kam no hikai kerkie ki bakwa ban hikai ha Sora Academy Higher Secondary School Sora na kabenta ka upper primary section ki bela pendep kelas 12 ni kam shaneng. Don kam MTET ni DLN ka jingsi kolong 2,000 tengka shibenai bat man ubnai insiu 1,000 tengka bat arajar ka skul kan bat ya kani ka pisa ka skul kan sepelaj baik baru ki benai ki bahikai hau Disember syua ka Christmas lada dei ki shinrang ka jakasa bat ka bam free ha hostel jong ka skul hi ya ka application pila ban pha hau ni number harum driu not kandai lai nyau RR iwei not kamdon kam ya ki art stream student bat ya kani ka kerwo la pelai dau principal jong ka Sora Academy Higher Secondary School babu one step dingdo